Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Na kajingle jong uway na ki home guard volunteer kala pinto bria ya ki pulet jongani jela jongi ha ki bri ke banabar ha ka ba ki brio ki bawan na bar kila pensa priang ya ka we ke video ya ka bala peni bau home guard volunteer ula penting ya kini ki brio ki bawan na bar bat ula dawa pisaru na ki kum ka bai dan kuna. Ha kenik video ke bala sapriang la yos ngau ya ka jingkran hapdang jongki ya ka jimpandor ban lan ka yalam syatanan. Ngempal laban pentigana ya kani ka jingja la kabala ja hangno ki breu ki bapa shangi ya kani ka link jonga video ki la pente bakadai ka bala ja ha ki time maran riting henry wat la kataru ngemsim laban pentigana la kadai ne em henry ka bangila ban pentigana kat kum ka jingtep na ki pulet kalong ba kani ka dai ka bala le the way home guard volunteer but la yetu hingi ba ki pulet gidang toket benia ya kani ban lap ya ki jing sisa baro. Ki breu ki bay karan hakanik video ki lakam bakiti ki samla pulie handrai la suthu bakidon ka jing bakla bat ki la kloy ban siu ya ka kuna tangba ka kuna ka bala dawa kat kum ka sorya karan haka video kadai ke bata ka laktingka ya ka bakila pan mabru da ka patrwa ban siu wat chipo hajaru bat layo songru haka video ba uni humgat ula karan yaki da ki si kisang bat ka jing sa priang jong kani video kala pen sniu dur ya ka jing pau nam jong kani ka jela kam tam haka por baka jela kadang kring ya ki nongwan jungo ka ki banabar.